UMDC ke seorang konstituensi, Uba Tita Starwell Khan, minta kesni ke arpo hunyo terik ujeliu arhajar arpusau, ulalek banyak kenduk ya menteri ketenat boarding, UAT Mondal, ban pensngau hakabaya day bak kajing bamyo ya ke boarding kababiang hakate katan. Habakren syekilat patai kubor, Uba Titas Ulaong, ba kajing lip kaka ke boarding hakatan seorang barok kawe, kalawan ra shibun kijing kamtami ki kena puli. Kajing kenduk kejongan mentasi batu Power Minister bah Timondal. Kalau hadir bah ngalayo yang ni ke representation jom ki nong sensar ki klik nong sensar jom katan seorang riwari barok kawe ki badan hang ni bila sign kumbah aku armut. Tapi kajing siang dang syuyo yang ni ke siti dang kendiat sengi bat ngadang yo ru ya ka appointment mentah. Nak kaliang jonga kalau bangawan dan persngau ya ka ke bakini ki nang ba snong ba kham tam ki pai ba jong ka than bro oi ki la ya ut na ka por sa ka por ya ka jing thut jong ka boarding electric ha ka than so rai bro oi ka bani kong ka de ka mat ka ba ki la kren na ya kren ba minister ka long halo ka jing lip like kha kha dei ba ka than so ra ka de ka we na ki than ki ba don kam ha kham tam ha ka lai namar bale kam dei tang ki pai ba ki don kam ni tip ru pakai gawe na ki tourist destination hakaba ki tourist ki wan na keleng-keleng ha mentawan sa pot sora tendai ka susi kalong ba ki complain teng ki mi na sora ki om ba ngimyo tang ban sum na ma bumdan lai teng ki myo ban enjoy bai ka tang jing sa ka ki na ma bumdan lai ba kum ta ter teng ki myo ban ki don ki hotel ki jong ki ru ki na ni ki homestay ki ba myo ban see online ru na ba mo kam biang dalai injong charge mobile kom ta ter jadi ke bakon sangi kalau mau kipai ba hi generally kipai ba ki sofa ta ka jing lip like kha kam tam ki babu ki karkhana welding ba kom ta ter ke baar kalau ha ka jing bom biang jo kini ki linesman kamu kini ki kaman power kani de ka jing duna ha jo ki nong tre ha ka thain so rai bro ko we teng wave linesman u hapan pe ta ki photo television te kalong ka ba ado kata-kata ban penbiang ya ka jinglip light nama teng syathile bagade ka polio poslap teng pom perthat teng mo ka hap kata ka barel ba kumta ter bei ta ka jing bombiang jo ki linesman naso kala wan ra ka jing du nong ka bakraw e ki pai ba kalong ka jing thut sya kalong ka jing stom pai ba ta ka jing la kha ka balai ka ba ki rang ba snong ki klik nong sya ki kerpat ya ka department bakata kalong ba lakum no na kaliang SDO ne kaliang ki engineer bagi dia benda pentip lah kadon kanunu ka jing pelip light ka ba khambun kenta bagi dia benda pentip kan syaki snong ki thau kanang ba lang ba ka WhatsApp la ni mo ka group jong ki rang ba snong bakin tip kan ba kadon ka jing lip light kanang bakin yo ban pentip po snong ka ba sao ka di ka jing kiu palat jong ki bill light kani ka jing ut jong ki pa ba ka di ka bal aslam ha ka ba kila kiu ha ka ni ka bill light ba kham tam ka jing bam wan ra i ki bil lai ka por ka biang nang ta ki don ru ki wan ra ka sisien lai banai sin sau banai te ka ni ka wan ra ka jing ki pai ba ki beduk kham tam ban siu ka bil lai de na lo ka ta pat ka ba kham ne kan du jing ki si ka long ka jing du jong ki transformer hoi ni su thu ba ka jing du jing transformer ka de na ka jing don jong ki lele jong perthat ha ki ni khendet tayo bla dep bajur ba takada kalau adon ka jing thut jom ki mbak nai tli ki transformer ka than so rai bro ko we sen re sutanat mentasi ba na kaliang minister ila phone ya director ba ila ong ba la kum nu tang mentasi la ni la syai ni la pen poi ki transformer ha ki shlong bro ko la dam pat la lut ru le se ki babun ki ni no ya ki transformer ka pol ko biang te kini ilong ki mat ki ba na la yo banyak keren ba Power Minister pada nasoban akibri ka pangi baila sangap hai gini ki jing persno jong kirang basno bat de tangkat taru ngai iba khmat jong ai la phone ki observe rofat ka ka bai ini ban le halo gini ki jing ut ki ba ki bai ba ki kan tu ta ga di kan sing kan tu